Achimini jing ai sobha. Hapadeng ka jing itnat kamariang ka senjuk kenthai sai sopen kelayo ban pli ya ka lingku jing dap san pusnam jubilik siar kata ha ka khatrup tarik unai wieng ar hajar ar pusau. Kalalong shisha ka sngi ka ba ipu ipieng bat isyong kun ha ka ni ka jing pli ya ka ni ka jing dap san pusnam ka senjuk. Kumban chu pekan mau kendiat bahaya ka senjuk ikan thai sai sopen la seng ya ka haus nam shija ka dai spa nyo pusan. Kani kesenjuk nadu pasdang kaladon ke jinga trailang rengkat-rengkat bat kinong penya jongka ilaka hibarok wei. Bat ha ke jinga lenti ke jongka kum kino yalam kile kendu shibun ke jing e don kapor ba kum kino yalam kino mensim. Hanrei hap bedeng kita ke jing e baro kesenjuk kelayai bat yai don hadu mentah. Haoj mla banlan shisha baki kamba jongka ni kesenjuk kiba kalatrei kalong hakipor kiba mensyua kladon ka jinglik jungo ya kiba pang kiba shitom kladon ru ka jingya no senyang syakitu kiba kendu ya ki jing e kham tam e kiba don hakila ka sai sopen kesenjuk kala thauru ya kilat kilenti bakumnu ban pen khlan ya kesenjuk hakabandon ya ka fon da ka basyet jingshet da ka basyet asyar thanjan bat bun ki weipat kiba ka seng kalatrei borba hakitu kipor hakjinya lenti ke jongka hoi kesenjuk ka jilam kairu ya ki paralong kemi ya ki samla baki hak baret haki tu ki por ki bamensyua bat ka senjuk ka jupelong ru ya ki awareness program na ka banta ka jimentoi ya ki khon samla baki hak ka baret hak snong bat kat panang telun ki por ka senjuk lemba ki nong kersan barat ba jong ka ilaka lemba userdar kilala banang ai mensim syu ya ka senjuk bat menta kiladan ru ya ka jaka training karit na ka banta ki khon samla bat ki hak ki baret jong ki ilaka na ka thain sora bat shila ani kalong ka jingker khu ka bakrau ya ka than hi barok away bat bun ki weipan ki bakum ka senjuk kala trei jar bat trei borba ha ki ilaka sai sopen ha kani ka sipli ya kani ka jublik sia le don lang iba balajit ku parsunram MLA ka shila constituency ibalong kumu kongsan rengkat ka jensan lang iba titas tarwal khan iba dei MDC jong ka sora constituency bakum juru SDPO jong ka sora ba PMCM kong yamon lang MCM chairperson Meghalaya State Commission Women's lai dan lang ru iba donoban khongwar iba dei MDC bariam jong ka sora Serdar ka ilaka ba Downing kenta sekretari ka ilaka ba Manshailang Kharmalki ki Matibor jong ka ilaka kidkhot isi jong ki ilaka kinelam jong ka seng samlai sat sopen kidkhot ka senjuk sai sopen bat ki paranok jong snong ki badan marjan jong ka thai sora kledon lang ha kani ka sngi rengkat bat kitu ki plasya khot smubha ha kani ka program la kentiu ya kalama jubilik siar jong ka senjuk dau kongsan ba balajit ku pasndrem ni ngiladap sun post na menta but shwa begin play ya kene ke jingra ki golden jubilee jong gaseng ngiken mau ngiken mau buram ya kitu kinong seng jong gaseng kinong matpang kinong prat lenti kinong bet sembai but kibam banrei kibam don shu bat ngi hakani ka sngi layo ya ki jingkran na ginong kran ba pher bat layo ru ka tukat ni ki jing patai lengkot ya ka history ki jinga lenti ka senjuk da general secretary ka senjuk ikong FB dingdo
kini ki hakipor ki baning kong kiladon kini ki kenthe samla kini ki long kemi ki badon ye kini ko jingnong ka babin ki ye kini ka min siam jong ki bandon ye kini ka kenhon seng kenthe halashnong bani kit ya ba bani trelang ban ra ka bah ka mian bat kum ta ter ti hakita kisnam kaladon ka jing sngo ship raham ki dayo ijngai halore kata ye ka jingdan kam bali kata kasnam kalong adu ki 1966 1967 kumta but haba hakili kisnam ki shudan tang ikin won ne idan ita ijingya perkhat ban pen pawe kini ke jing thumu khamne jer kertengi ki kerteng jong kita ki badan hak ta kapon ban kita baru ki laur long ban pen trekam tat hado bakila rai ban sedang ya ka hakata ka meeting ke belalong hang ni district council LP school site sopen hakabaka school kala shimwai ya ka ying elite concourse sebanding do da ka jingaron ringkat isadar hakatu ko por elite charan roy walang bat matabor late RK walang lambat ki arpo kandaingot ki long kami bat samla kan thei na baro sautli ki dong ki badon hasaj sopen kata kadong dukan road kadong dong school kadong penchat kurai bat kadong maupun kertiang but they have kena kesnam bakila yo ban seng ya senjuk kan thai site sopen kata ka khat santarik November 6000 kendai spa nyopsan bala yo ban inaugurate ban play ya ka ha kesnam khat kendai spa nyopunyo da elite Mr. HL Marbinyang hak tu ko por ilong principal jong ka government normal training school but slam kata tang hak kesnam ko bobot la register hapo register of societies Meghalaya Shillong to Kapur is PK Gogoi hapo the Society Registration Act 21 of 1860 haka arpo wai tarik ujun 6000 khandai spa nyopukra ka sunjuk kala don ila jong ka constitution ne ka riti trekam banwan ra ka Roy kapar ka jing yaranti ashnong athao ban bengi ki jing sneu lai pho rukam bada ka jing thumuru ban yara ban yate we ka kam ka baningkong ka bang snow ban perkhat ka jing tre jongki hagitu ki por kalong baki thanjan ana baki thanjan ki di tu ki jan ban pen mi fun na ka benta ka senjok baki shimro kalat ban hikairu na ka benta ki we ki dukhat kapapensong itu kalong bagi dukhat ki jushim kontrak akasyan katiyo ban peni pisaya kasunjuk ki jushim kabu banyalam kai excursions no ikilong kami bat iki average ki bubon ki jaka dari khasi bat shadu gorti la se ki tu ki por kala long pejengai ba bat layu ru katukat ni ki jingkran lengkot na usardar ke ilaka ba dawning kenta bat rengkat na iba titos tabral khan ibalong MDC jong ka sora constituency layu katu kini ki jingkran ai mesti yang kentu pham ya ki para kentai baro ki badan hakani ka program da kongsan ba balajit ku par sendrem wala pila raki san hosnem kemla klet ilaka riti la ka dostur terai la jong so komen sibun kati ya state jung ipo jingkala jong kriam jingkala jong ka tien ka tli ri plang ibat plang ya la jong ka tenrai ka sok ini ban raki san hosnem henry numdai shwa ni kinong sang na ki khaw perkat na kinong ijingai inum yo paraki yak ne san pusnem so wat ai buram itu baro belong kinong sang kinong prat inti bedeling ba jungki na yo paraki ne san pusnem oi don laki wala khlat ne ka partai ai don laki ru dang du mentaman ne ai kublei pi baro kalau jinyu ijingai kalau kebenta mensen ya kani kebenta apa imlang salang mar imlang salang idan kamlai tili mau bersiu kita mau bersiu jong imlang salang kilong hirang ba kilong kami bat kisamla dan lai tili mau bersiu iklan kesinong atau imlang salang kaklan ada way mau bersih lagi ni, ukelon nak kelam no, kesinong katau katulot, pakai hiar, hak sensyar kadar, lani hak mubun keliang kebenta. Dan sokumen, hadian jong jiot hiar no, jong senjuk kikintai sesopen.
halor ki jing e ibam lakiar kuminang elam lek mi lek perkat kum gobor sinong bala kumno ini dia pendiam ya kini kesenjuk ikan thai sa sopan bat kini gi kendiat senam kendiat penai kei ke bang ilale ngila pendiam tapi ya selok punya susu jumut lang gawe iba ka khamlong le dai ya kesengi ya kopur baro bang sayok meneraki ya kini kesan pusnam kini dang dang jinyak linti jupi linti wajengai salai spak ruksan teli gisni penyan merakhi ya kesan pusnam jong kalingku siar raya kerman bakal kesan pusnam hierarki dari jingi janji susu jemut jinja buro markeliang saus pasna menshua te kejayu bahakini ipor ke pada slam palat tikidon kisidon em kitu kilenti mau ki on cobbled stones mo ki cobbled roads ki pada kisidon shon ki kulai kali kulai kum tande te imat ki kwa ban he ya kita ka surok hapo ribilat bat kat bekinang buat ban he kum ta tikiti em tiga long siam ni kandau syapo ki e bet kum to shwa bakin tawi kata ka surok mo wah hadian kat to kat ni jayu kimi kisentiu kiba ki kempat don ki lalong extinct kim don shu apo England apo bilan la jandap saus pasnya betul na kita na bala wengi kita ki mau ti ke ke ban ketik yang ban bangashikan mau pai ka ni ka jingya to kana ketika bor jong sembai the power of the seed but the day you sembai wa pha usai so bet dia ula ban long ula ban bori ko mangi aslo menta ki don ki jing ki don ki brok khat ri sembai bala ada bet ba sembai ba don ki jing thmu ko ba pha no u yai ne but don bet ka bor the power in the seed ban bear fruit no ban say so imagine it's so powerful ngi pet kai teng kini ki sentio ki la nei baret pa kom to na po do bilat rup she yo em kai por jong sembai u khon bet u prong bet u pen pat bet wat yang tu semen ro mo ti na ta ka daw nyim dai ni kemariang ka hikai ni bon ki but the way one of the most powerful lesson is the seed mo ka akat kadang don kan ni ka perthai kan don ka jing bet bat ka jing ot bat kita kicing bet kicing ot kila bandai ki bon ki benta bat tharai dengi bet do pan bat umi do sokya ini pet grat let berok khai tiang namar ke ki jinglong jong sembai bat kanang roi bat kam julen no ai namang thung tai wi sembai biskot la aniu pa thau uroi ai tingim nom bon tian ya kata ta mangakwa panin ya puson ya kan ni ya ke ai ke ba san post nam man chua kilong kemi tang khandiat ngot le se bat kilong pa ke be sun rop lang kidon kani ka the seed of thought mo vision but bandon kita ka mensim compassion mo ban le ai na man ta ka shnong ka tha ha ban perkhat ha lagi long ye nong sem nong kong du bandon kita ka mentoring ki kpa ya ki khon ya ki kun thai ki long keme ya ki khon kan thai wat ki dom ya pi ro re pi bet if sambai ki jing sneng ki jing kraw ki jing pen ban tip kita kan tir maka jing shong kha pathar ro kala pen pra kala pen jot ya ka jai pen riu jongi kala pen jot pen pra ya ki long yeng long sem jongi early marriage dan teenage pregnancy mengasih ong ya kini ki kena samla de pi internet ya no ha pok ka khat prasnam pi tep ya kata subha ha pok khat prasnam share reman share khian na jingai mo share ngap de ki love song le ki jing roi yet kimta tang ba wat le ai namar kan ka ha ka an tena ta ka daw to ya pen priang ya kita namar teng mo de ki bam la ban up ikapor menta ki ong it's my life hadian pada me pa ai bisa se thet serelak kan tai kamta it is not your life namar ka em lang ka sa lang ka te ikilong yem lang sem ka de kisung kum mangi ju yo snow na kilong na ki men shwa mo baki ong yangi bangi ka de ka kurbat ka kha ka jing ye te ka ni mo ka de bandon ting ngam num bon ktian ka ta matang shubon ktian ka ta nganang kham shong shit
Terkadang ngam ya cucu yang kata tapi subhang ini pusam. Ngarung awan hang ni daga jing sokumen banya rakhilang bat phi ya kani ka jing dap san pos nem jong ka senjuk ladang ngam bakla kani ka senjuk hakathan sora kandai ka baning pong ban rakhi ya ka jing dap san pos nem bat da kani ka jing rakhi Ala ban ong bakan long kan nong muna ya ki weipat ki seng kan thei ki badon hakani ka than sora ka chungi ni ju ong barabor baka seng kan thei ban ka seng samla ki de ki ti kamon ki de ki ti ka deng jong kanu kasnong kador pasnong kanum la bantrikam pura ladang imdon yakini ki arteli kiti kawai kasenjuk lani kaseng kilong kumi bat kawai kaseng samla bat kanunu kasnong kabadon kajing roy kabadon kajing sup kabadon kajing kiu hakil yang baro kadai kabadon ni kini kilai teli ki mau bersih kabalong kajing kiu jong kasno ngaso tenat kum unong mi khmat hakimi ki khandiat snam ngalayo ya kajing ya trilang jong kini kilai teli ki mau bersih jong kani ki ngalayo ya kajing ya trilang bat kaseng samla haki babun kiliang ngalayo eka jingit relang bat kasinong ru bat khamtam hakani ka kenti ka pamenta hapo ka jingelam jong sordar badan burom jengi iba do downing ki bangi jukhot ie ibadon ni ka jingkit khli ka jing ie ya kasinong ka jing perkhat na ka benta kasinong bat ngi tre lengkat na ka benta ki kam ki babun ki ba kasinong kala urlong kala kami nanti kala angnon dagi bun snam resong tenang badai dang ba kajing tristong kajong ki kala ban urlong no kidang i tu kena mantan bagiwan ban sya ikai hakan ka slam ikai jong kasenjuk kentai ban i kajing angnut kajong ki ki babun ki bentaban kentiu ya kayo kekot sultanat bapila ban hikai ban syat diki asyar mo ban snai ki jajing snai nak seng kentai ki babun ban penmi fon bat kum ta ter ngai i ya kita ki idea ki jong fi ki jing perkhat ki jong fi bapidon sibun sisa ban kentiu apa yang anda sultanat ngai i ba boro kini ki long keme kesam dhara ki arwai berketem hi dalam diro mo ka banga kampoi perkhat debat ki program sebab pi playan bat ka jing thbu ka jong pi na ka benta kasnong hi namar ka jing mot jungi ban yarakhi kini ki programs ar pusan snem san pusnem hanya pusan snem chispas nem kapan ka jing thmu Baling iler kan ya, berkiking ko ban chief, neginyo in uso bangin kait adin kata senam. Markam dan jengmot, lang isu rakhi kini ki programs kemudian, lah saya laklan no. Ini habdan ke jeng temu, baling i pelong kan ni jelang, baling i weri kini ki, stong ki thau ni ki weipat, ki dong
hanya sora kadan ke jing temu benda ngap habang i ngap pen itu ki samla ki hebret ki ba yalil la kai karate shi shlong pana kalian ka snong pi la ai ki kusnam iki lapor khat lise kan di way ni kita jing sedang balingi hikai kan karate kam dewa supun tebet iki khana bani aka yesho shate kadika part of ka discipline jong ka sports bahagi kena samlai jongi menta shane warkum belong haki por ba kham khana manga bun sin gi betang ya ka football timenta ki bun ki khabret ki jongi rut badan hang ni hasnong desi kim ko ala ka football desi gidan ka sab hakane bang stenat bana kalian jonga senjoki kenthei kilapan mi ya kan ka lenti ba ki yo ka jihikai ba ka jihikai ka jong kiro habdan ka jing thamu ni hikai ki balai umdei tamasunang banya kura hendeki ka jing thamu ka ba ngi penle ya kan ka jak jihikai kan ba kini manra ke ya ka banta kastong athau ya ka yeng asem pat kam juro ka jing pensarong ya ne ka dong athan ka jongi Sanpus nem leyan bangi kermen ro bagi di sanpus nem lese hadir ngatrai ngidang yedon lese absan snem mo ke platinum jubilee lese ngidang yedon tangapor lese keika result ke bangi how to snem ida bag namar bangi pet menta haka jeng telun jaka kam kapertai kala star plat haru kata-kata kaba ngi kum kilong kapa kilong kume ngim yo porsho ban pet iki kon kiti jang jong menshwa larngi kren pre mobile phone ne kini gi internet ika por ka suki ba balai ile school wan hayeng ile akai pulakot katar ka jingem i larngi pet menta hari juk mentah abang ipet yang ipet mobile ipet ke TV ipet ka ni million ni perlu ka por hang tu ni ka por kaya step bala bala ni kem ki orang ba ki long keme ni perlu no ka por jong jong hak itu ki kam ni klat no ban pen ki khon ki kti jong jong hayeng ke ba khile kan ja ayu ya ka yeng ka sa laka sa chong pen kalong tang ta ka jaka aisa yo ni ni ki bre warna bar Hendai penmi ki activities mo baki brio ki jongi hang ne lese kidan ki long yeng ki bamdan homestay lese kidan ki long yeng badan ki restaurant ya song ni perkhat kumno ban playlat ya kitu ki wei pada krang mama kiro kin yo ya ka kamai ka kaji ngasih kren ni gi perlok noman ki snam menshwa nona nipa bari por jong hari nilai sistem lada bro isi akor soja ni ki bro tongim iwi dukan hang ni seorang pati be dia laki seselong teng haka juk menta boro ki kwa kakam ka bakhamsuk ya thit ijang rumal beret sampo tengka hede balai te rumal padambat yukhiu nak manrana kading hikum kita ki iu hang ni seorang ngam i bakin yadan desladan ki katu manik le persyam ti kumnongin perkhat ban kiu ki perlok ki jongi hakasnong kathau habdan ka jinga kun ulang bat lagan dengan dorbar dengan senglong kami banik seng samla hang ta punya pusan kajing yawan lang kalong kajing sedang kajing ya snek lang kalong kajing kiu saplang pat bakat Pat kajing yang hilang kelong kajing jok. Ini kita tiang-tiang. Pak. Terkuru ya uni ukir bagi laot ba ulong uta ujing bam uba bang uba tiang uba peni ya kadak jong kajing ya teli halo jongi ki breu baro ki badan ha kani ka por bat kham tam
ya ka senjok ki kan thai sai Ngai so kum lai ru ya i Presiden Jongi ikong HM kenta bat kum juru ya ikong FB ding do i balang i General Secretary jong ka senjok ki kan thai ki bla sim ya ka benta ka bahakman ya ka ban peniat chaprang ya ka ni ka senjok ki kan thai ki balalong nak loi ru ban sim khia ya ki kam ki ba phe jong ka senjok